Ki nongalam shnong jongka shnong lapangam kilapun pau ka jing sngokumen hadin ka jinga kendu jong ki Sorkar ka Meghalaya bat Assam halum penthor lapangap West Giant Hills District haka artrik Jylla. Wahe shnong kalapangap uma demon milingdo ula ai khublei kirpang ya umintri rangba ka Jylla Meghalaya konran ke sangma bat ya umintri rangba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sarma. Halor ka jing shim kya jing ki banwan ra ya ka jing suk hapring ki art ligi Jylla bat ulat pen sngoru baki nong shong shnong kalapangam snong kumen banyo pan banlet rep shaki lingkha jong ki ha kani ka jingalang nakalyang ka Sorkar Assam bat ka KAAC bat kinong alam shnong na tapan kila sha ikinong rep na lapangam ban sedang banlet rep shalingkha kumju nakalyang ka lapangam kala ailat ikinong tapat ban rap ban riang ye hijing rap shi ayom haki jaka sharing lum. Kebanang ko nga nagalang jungi ka dorbas nong lapangap. Iai khublei ye sar Konrad kongkal sangma bat kumjur sar Himanta Biswa Sarma. Namaro arliang ki chief minister ki ba chim ye kene kabanta bat ka jingkit khle na kabanta jungi kum ka snong lapangap. Bat kumjuru menne mensngi haga jing yalam jongi ma snya bahalang dhar I balong kum deputy chief minister kumjuru ya ka district administration haga jing yalam SP bat ki DC ka district council haga jing yalam ma thambor siban bat kumjuru ke president bat ki sunjuk ko hai snong jong ka rilum jantia haga jing yalam jongi padaloi na ka elka silang mentang bat ke nong yalam jong ka hills farmer union bat kumjuru haga jing yalam jongi Dr. Tolaram Ronghang ibana gatai ka Jylla Assam segane ka jing yakren ha ka balong haulum benthor snong lapangam tengi kermen bagane ka jing yaklam hagane ka sngi kan long ka basaiso ban ngi kermen ru bagane ka jing yakren jongi menne ka sngi kan long ka jing kermen na ka menta jongi kum kinong song snong ha ka rep karyang tang kum ta hi khublei sibun nakong ai mu yu black and that wada riru sumar I hawa gini meeting yu redep dabun sin handai man yu urlong kermen iwa negasi man gi meeting yo I urlong ai khublei la ya ga government Assam board Meghalaya ai wa di jingkra lang yong ki yo man iwa suk chong san ite thai wada rep am po chnong I wadi im jai ni te nadu bemen papun yong I wada kher ko paten yong I men chuam emi awra kauman katem hini ji khaja awra kermen ni wagini gi artli state u kore miat kore bahagi yo chong san pan arliang bot Meghalaya anasam da segi ko apan pau ji songo namta ka police department khublei ya police department di nado all the police department